meghalayapost.news. Kajing bom dan ki Pulit Kynthei Patharkhmah police station kalak penlong ki nongilam ka hiu trip youth council ri Bhoi sapni. Kajing sanalang dan ki nongilam ka hiu trip youth council nongpo circle hapo kajing ilam usamla RC thank you president ka HYC ri Bhoi sapni bar usamla Tony Chela president ka HYC nongpo circle lambat kita khat ban lej ikendu superintendent of police ka ri Bhoi ban IT ru ikador khas ban Dawa na u ban phano ki Pulit Kynthei Patharkhmah police station. Namar kajing bom dan ki Pulit Kynthei kalak ban wanra kajing namar bakum ka thany ri Bhoi sapni ketika thain ka bala he berlayar bat omla ban like ban don kam ki Pulit Kynthei hagan ne kasing na kajing bom don jong SP ka ri Bhoi na kalyang ginong ilam jong kaseng kila IT no ekador khas ki nong tre jong SP hak office tri kam jong u haba kran chiklat pathai khobor na kalyang usamla RC thank you president ka HYC ri Bhoi sapni ulong bana kalyang kaseng ka Dawa na SP ka ri Bhoi bagi de ban phano ki Pulit Kynthei cha Patharkhmah police station khnang ba ka Patharkhmah police station kan la ban tri kam la don kan no ka case sabai de bagi Kynthei bat ulong ru wala na kalyang kaseng kam chim la yo bani kendu USP mta kasngi han re na kalyang kaseng kan nom chong thaj bat kin sawan bani kendu biang USP ban budden halor kan kamat usamla RC thank you ulong ru berlada kan ne kajing Dawa jong ki kum kaseng ban bu no ki Pulit Kynthei Patharkhmah police station kanom sai sok na kalyang kaseng kalong ka bal kloi ban kendu wadi home minister ka jela hakabai de ber kajing bom don ki Pulit Kynthei Patharkhmah police station manta kasi na liang jigi kum ka seng HYC ri Bhoi semi rengkat bat ka nongpo circle ngilawan ban ye kendu yaw SP jong ka ri Bhoi district hakabai bat ka jing bom don jong ki police women wing hapo ka Patharkhmah police station nandu bala upgrade ya ka Patharkhmah na ka police outpost sa ka police station hadu menta ki Pulit Kynthei kimdon hapo ka Patharkhmah police station kani ka bu jing ya ki ya ka thanat hi bor ko wei ha ka ba ka laradon kinu ki case ha ka ba langaliang jong ki Pulit Kynthei ki hab ban touch na menta ki Kynthei te nanglang jing kum kisang idon ha preng ka jing sokhia ha ka ba sibun ki issue ki bami ane ki case ki bami hapo jong katika thanri Bhoi semi jungi ki badihi sapang ki Kynthei te kumno kini ki police shinrang ki la ban ta ya kene case ha ka badi jong ki Kynthei kana mar takdaw mata si lawan ban kendu ya SP jong ka ri Bhoi district henrengi khamyo ban kendu yu henrengi la shu aya ka jing tho ha ka ba lang ji kum kisang ngila bu ngila karpat hang tu ba lagu muno de ban pha no ki police Kynthei syaktika police station Patharkhmah khnang ba kane ka police station Patharkhmah kan la ban trikam la ron kinu case ki bayade ya ki Kynthei ki khna hapo jong ka thanri Bhoi sami jongi te ngim khamyo ban kendu yu ngila shu bu jing tho akin tre ju wang ne bat nginam shun thai lang seng ngin sawan biang ban kendu yu hapo ini si on daula one ban tre ka office ju ba hu ju poro ka mesek ka besai ka bangkwa ka barong lang ji kum ka seng ka long ba lada kane ka jing Dawa lang ji kum ka seng shaw SP jong ka Bhoi district lada kamlong ka ba seiso ngilalong ki bala kloi ban ya kendu wat ya home minister ru hak bari bat ka jing bomdon jong ki Pulit Kynthei hapo jong ka police station Patharkhmah kata kare ka ba lang ji kum ka seng ri Bhoi sab gi rekat bat ka nongpo circle ngi wan ban kendu USP jong ka Bhoi district meghalayapost.news.